Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit ïa kane ka video jong nga. Te mynta ngan pyni ïa phi ka notice ba pynlait napoh CRB Meghalaya Police Shillong. Date mynta ka sngi 3 tarik jong April 2025. This is to inform that the alleged candidate of the following candidate bearing roll number duly mentioned and list in Meghalaya Police website are doubtful and questionable. Ka ong ba ki don ki roll number kiba nga sa pyni hapoh ba ki don hapdeng jong ka jingbakla hapoh jong ka Meghalaya Police website. Lehse ki don hapdeng jong ki don daw ei ei lane ki don question ei ei shaphang jong ka application jong phi lane ki kyrteng jong phi lane ki roll number jong phi. Nangta, hence the candidature is hereby withheld from the ongoing process of segment until further clarification from the concerned candidate. Nangta, in this connection, the candidate are given 10 days time. The date of this publication to file representation in person before the CRB office during office hour. Ki ong ba kito ki briew kiba don kyrteng, to roll number, kiba don kyrteng ha kata ka reject list, ki hap ban leit hapoh CRB ha por ba ki plie office, ki hap ban leit hapoh CRB ban rah ïa ki kot ki sla jong phi ban leit pynbeit lehse ki don ki jingbakla. Bad kumjuh ruh ka ai por ïa phi 10 sngi ba phin leit ban pynbeit lane ban pynbiang ïa ki kot ki sla jong phi namar lehse ki kyrteng lane ki roll number jong phi ki don hapdeng jong ka jingbakla. Ki hap ban leit hi da lade hi hapoh office ba hap ban leit mih. Failure of which their candidature is deemed to be reject and cancel for this requirement segment. Ki ong ba lada kito ki candidate ba don ha reject list, ki roll number, lada kim wan mih hapoh jong ka CRB, kin hap ban shah reject noh ne shah cancel noh na kata ka segment. Te pynpeit mynta ki roll number, ngan sa pyni ïa phi, ki don haduh 348 tylli ki roll number kiba don hapoh reject list, ki hap ban leit pynbeit. Te pynpeit mynta pyni ïa phi. Te kine ki roll number kiba nga pyni mynta haduh 348 tylli ki don. 348 tylli ei ei kumto ki don, phi hap ban leit mih hapoh CRB, hapoh office. Ha ka por ba plie office ma phi hap ban leit mih noh, kam kloi ba ïoh lap ba kut ka por. Ha ka por ba phi leit sngewbha ban rah sngewbha ïa ki document jong phi, ki kot ki sla jong phi, khnang ba lehse don kano kano ka jingdonkam ïa ki kot ki sla jong phi ba phi hap ban leh. Kumba ban rah ruh ïa ka admit card jong phi ha ka por ba phi leit, khnang ba ka kan kham suk ïa phi. Tang kine ki video ngan pyni mynta ïa phi, sngewbha ban share lang sha paralok jong phi ruh, lehse ki don kiba don ha ka reject list, khnang ba kin ïa tip lang. Khublei shibun.